Kat badang mi kisingi kipor, ki brio, ki ladu ya ka jengej, ba udon utau blai uba shisha, utau blai uba don bor, uba lak bantau, ya ka pertei, bat yangi ki brio baro. Kine baro ki ja, de nakadaw ka jengej, bat ya ka jeng sya ya lambakla. Kumba pila iya ka neka video, way brio, ulak mane, ya ka masi, ka badai ka marat, ka ba ulak rihi, ulak penhe pensanhi. Ulak mane, taka bangu badam, bat di ru, ya ka neka umpi, jong ka neka masi. Haka neka pertei ka bangi im, ngim lak syuk, banjer ke sedang, ya kita ki blay, ki babun jaj, ki babun rukom. Idon ki bangej, bat maneru, ya ki dieng ki mau, ya ki marat ki mareng. Kine baro ki day ki daw, ki bom siu tu, ba uay uta, ublay ubasya, ubatau, ubalashna, ya ki brio, bat ya ka pertei. Ki babun ki brio ki ba im haka neka pertei, wala ki day ki kirstan, henrei, kimpat syanya lane, kimpat ngej sisa, ya uta ublay, ubadon kabor, ubatau, bat ubala shna, ya ka pertei, baro ka way. Ngi kum ki kirstan ru, ngi buon ki jingej ki baper, bat ngi lak thau ru, ya ki balang ki baper. Kita ki day, tang da ka jing bom ngej, bat ka jing bom syanya, ya uta ublay, ubashisha. Ki buon ki jing mane blay, ki day tang ki jingej, jong ubriu, bat ki jing sya ya lambakla, ki jong ubriu. Ka ban pen siu tu, bat ban pen i, ya ki brio, ki bom syanya, ya uta ublay, ubashisha. Tang ki kirstan ki bangej, ya uta ublay, ubalak thau, ya ka pertei. Wat la kim yo i ya u, henrei, ki yo i pat, ya ki kamba, ki ba u ule. Dongin komen, dala ki jong ki jingej, bat dala ki jong ki jing siu tu. Henrei ngakan type pat, ya ki tu ki brio, ki baju komen. Da ki kentien, ki bakalem akor, bat ki kentien ki bapenpo, ya ki way pat. Sengau bah wat juk komen, ya ki no ki komen, ki bakento, ya ki way pat, ki jai balang lane, ya ki way pat, ki jingej, ki baper. Namarkane kalak ban kata ya ki, kublai shibun, kublai shejarngu.